Hadin ka jingkano ni kikatu kat ni baka Trinamool Congress Penursla Block kalapra phum u President ka Penursla TMC Youth Wing usamla namshai ringsai ula ai ka jingpenshai halor kani da ka boong baka long tang ka jingkano bom shisha bat na kalyang ka TMC Penursla Block kham tam ha ka bayade bat ka Youth Wing kam dan kanu ka jingyapat yapra kat kumbala kano. Habakren syai bat kilat pathai kubor usamla nam syai ringsai ula ong banakalyang ka TMC Penursla kam ithu satya yakite ki arphun reungut ki balalet penyaso elade sya ka party National People's Party bat dan tang laingut ki badang dan ha ka jingthmu banthung pura kum kinong elam jong ka Youth Wing shu ula ong ru ba om dan ki dakhot ki bala e no kam nado bala pins kem yaki tat hadu menta ka sngi ngimdon kanu ka jing pra ane kataka jing orpat ha wede bat jong ka Youth Wing jong ka Trinamool Congress ndai nakaliang ka TMC Penursla kumbalai i hati kuat pemilin bahkan kidan hadu arfun reumut tikit khot ane ki youth ki balak mi naka TMC ki balak penyeso syakateka NPOF di nakaliang ka jongi kum ki nungkit kam jong ka youth ki balak syak terskan nadu ka arpu arterik ubenai Oktober arajar arpu ar kat hadu mentakasngi ipat dan iwe lukit khot kepala mi nakatenga parti jongi ndai ka basusi kalau ba ka kubor ka mi minit kasngi bat kita ki arpu reumut ki badai kit khot joka Youth Wing imdan setia ki baitu iki light not tang arut laingut ki badai kit khot ki ba ngi dang don ka jinga keren re officially ni pat appoint biki dan nakaliang ka TMC Meghalaya keempat penskan setia ini. Dan dari kumba kajia haka kuat tarik benai Oktober kibalak siapa penskan di samla haka tega sengi hadu mentahi kibat dan setia kiwai itu pemil. Dan kalian jonga kum presiden joka Trinamool Congress kibalak siapa penskan nasim ke jebak dia pan pensai sepi bakam dan kanu kajia pat kamtam beri berkiut.